Play PUA yang supaya bisa sin part sekarang Amen Faithful and True Channel. But sa sin part sekarang apologetic pateng. Para kini sengi kan kowe pang kata kadai mas. Para ke ba ki Catholic kile mas. Ke mane mas. Pat ka jing wa nia kadai kane. Mas ki Catholic kalong ka jing mane blai tau. Ka seriem yau tu kun masih ksiar lene ka tu ka jing mane blai tau jong Jeroboam. Kiri pertai lane ki gentil hendai ki la mane durmot bat ki Catholic ki mane kepu. Jubab ya kane. Ki Catholic ki mane ya utrai Jesus Christ ya uba ki ngej ba udon sisya ha kayu Eucharis bakui. Ngau biasa sen ki Catholic ki mane ya utrai Jesus ya uba ki ngej ba udon sisya ha kayu Eucharis bakui. Don katukane ki Kristan bomdai ki Catholic ki kam ba ki Catholic ki le bakla dak ba ki mane ya ki blai thala kamut ke jing mane blai tau ha kamas Henry kane ke jing kan tho kam don nongrim kane kami namar ki Protestan kamtam ki Calvinist ki babut ya ke jing hikai jong Calvin John Calvin ki balong unbiblically iconoclast kebamut kitu ki persyak ya kino ru ki durmot bandon hakajaka jing mane Henry Pat uji suhi ulabat ya ukpu ha kakti jong bat ula ong une ulong kamet jonga bat ulaya tu haki senran jong ban le yakane kaju ban ken mau ya jadi kene isiam hagi gospel arti lagi gospel gospel akum Lukas long ke arpuar Matius long arpunriu nata kawe ka siti jong Paulus apostol sekina Korin siti ko banikong kalau long ke ba kadway kot arpu pra ter hang tu ngisiam ya kene bo jisu ulek kumne kene ka penlong ya unong mane blai tau nomar ba la kedau ya kadur kemut hang ni ladangi ong bagi Katolik ki mane blai tau kemut mano mane blai tau ne kong du jisu wa simi okpu uong une ulang kamet jonga usim ya ka okpu uong kamet kemut day Jisu nong mane blai tau ne kong kamla ban long kumta Jisu nong mikai ya ki breu ki jong ban mane blai tau nomor uang tolek ya kane kaju ban ken mau ya da kabanget klamwat binya ya ka Eucharis labatai per da ki wei ki ken hun Kristan hala ka jong ka jing batai Henry kumno ka jinget haka jing don basisha jong Jisu haka Eucharis bakoi kan suyalam ya ki Katolik sya ka jing mane blai tau par ka jing mane bal blai bal ka Bible ka ai yang nu kesah ka basai kalong kumno kata ka jing mane ha ka jing ya tu ka jing mane blai tau ka mot ha ka jing ya tu ka batai ya ka jing mane blai tau jong Jeroboam yepet siam ka Bible plate ka lenong ka ba khat ar pu pra bat lai pu ar jong ka kitab banikong jong kisim ngan pule na ka pantai jong pi kene kitab banikong jong kisim kalong ka khat ar pu pra anda ula puson bah ula tau arteli ki kun masih ksiar mut Jeroboam ula ong haki pajba pila day ban nya jin kata ban let kiu sya Jerusalem hapet ko Israel kine ki blai jong pi ki balawan yalam ya pi nari Egypt kad khot ka balai puar
nangta ujerebuam ulabu kawei ke jing le niam ha ka singi ke ba khatsan jong ubnai ba pra ke ba kum ke jing le niam ke ba hajuda bat ula terwa jin kenya halor keduan kumne ula le habetel da ke ba kenya hakikun masi ba ula tau habetel ula bu kileng do nakabanta kaduan halor lum ba ula seng nangta sakwe pat ka kitab benikong jong kisim kalong ka khasau dukot khandai hang tu la thok kumne phi la le boman khampalat ban ya kilong shuai jong phi kat hadu ban thau sada ki wei pat ki blei bat ki dur shu sain ban pen bitar yanga bat kumta phi la len det yanga ti hang ni ujure buam siem lamut ban mane ya u yawe u blei u ba shisha dak pa penon kam ya ki dur ba u shu thau henrei ya ki wei pat ki blei kar kom jing pen pau ya ka jing mane bun ki blei lene apareng ki ong polytheism ngitip ba ula terwa kenya ha kine ki dur ba shu sain ka pa penlong ya ka jing mane blei thau bat kalong ka jing pen ken bet ya ka hukum ka jong blei ha ki wei ru ki jing jia jong ka jing mane blei thau ki don ki dur jong ki wei pat ki blei om u blei shisha lene uba shisha marwei lapi pej ngin puli naka Exodus lai pu ar iwe hiru san ko ong ayu tak Exodus lai pu ar iwe hiru san dengan ya pej hang tu ngin ya pule ngin ya plit ya ka Exodus lai pu ar khatsan ngin ya pule hang tu lai pu ar iwe hadu san ta haba ki pej bai kle I ba Moses ula slam ban wan hiar nau taulum kilelum luwei saudong u aron bat kila ong ha u ale thau blei yangi ba unet pai ba unlet hakmat jongi yaune Moses utu breu balawan yalam yangi nari Egypt ngim tip shu la jia ayu ya u te waran ula ong haki sim lau yala ki khaila ki badon haki skor jong ki tengah jong pi jong ki khun sinrang jong pi ba jong ki khun kentei jong pi wan ra ya ki sanga kum ta ki pajba borok kila lau no ya ki khaila ki badon haki bat kila wan ra ya ki shau aron te ula sim ya kaksiar kabadon hakikti jongki nangta ula sain penlong dur ya ka hakawei ketiar pada ula thau ukun masi kumta kila ya ong une ublei jongpi ko Israel belawan ya lam ya pi na ri Egypt kila ong kumta te te kumne te kila ong kumto ngilai I te katu ketika Exodus lai pu ar iwe haduk san te Henry hakamas jongki Katolik utai ya uba la ai jing mane de ublei hi balong tang mau hi uwei ublei te u Protestan dan ki Protestan kindang wo niala ne wo dong Henry ka Exodus lai pu ar kam Kristen ya ke jingle jongki Katolik kiju kila persang ban mane yau yawe leng ba kidur thikum bala le ki Katolik bat ba ublei u la penrem ya kane leng ba Moses ke jubab ya kane nakane hi ka jing tho hi ngitip bakane kamlong ka ba sisha naba u Aaron ulayatu ba dei ki breu ki bala ong ha u thau blei nakapanta jongi isiam Exodus lai pu ar pulai hang ne ka sai bha bai kim shem ladon yau yawe hakajing mut jongki ha kata kapor namar kilatip
ba ya om siam la thau da kikti bat ulong ubom jukut nang ta kila ong ba kine kiblei kin le hashwai jongi kajing batai babet yakane kalong ba kila ra ya kun masih ksiar hakmat jongki klempep kinong perkat ba ya ublei hi la ban penbor ban syara kumne hakmat jongki ya kaba lelek kumta namar kata kila perkat klempep ba uta umasi ulalong ublei uba kila syutau hi ba kilang ra ban ra kumta ban ong ban yalam yaki syakhamat om ba unlong ubayeng hakajaka jong ublei kibriu kila perta une ulong ublei jong pi go Israel ubalawan yalam ya pi nari Egypt ngila pule mantan Exodus laipu ar khot saw om syam la sya hangno yakiju bakin tau kun masi kum udur jong ublei om syam la sya hakono ngipet ha ka Bible om syam la sya yakiju om syam la sya yakiju ban tau dur ban ong ba une uday ublei lene une ulong udur bang yo I jong ublei kane kalalong kajing pen ken bet ya ka hukum persa ya ki dur tau hi Menglesiam Exodus lai pusau kot kat nyo Leviticus kat kendai sau bat kitab jingken lai pulai san puar ha Deuteronomy ru lenong ka ba ar punyau kot kat san kajing bun blei ka hapo ka adong jong kajing mane bun blei ya ka ba uno u Hebrew barakhe un tip bala mana ban le kumta nyisiam roh ka sam cispa andriu sam cispa andriu kot kat kendai terter hadu ar pulai dina ha lani ke ba Yasrim bat kata kitab jong prophet Habakuk lenong ke ba ar kot kat pra lang ta kani ka sam pe ja kani ka sam ke ba cispa andriu sam cispa andriu kot ar po bat ar puai ngen pen iru ya pi ya kani ka sam cispa andriu sam cispa andriu kot arpo bat arpuai in saya page hang tu ke ba ong hang tu ta arpo kila ya pli ya kaburam ublei bat kadur umasi ba bamplang kila klet ya ublei unong pen im jongki ubalale ki kamba ha Egypt ti hang ni lai kalong ka pasai bha hang ni ya ke ba lamana ya ke ba ublei la kren persa ya ka jingle ka jongki ti kumtu ngelai itu artli ki dekat nakatu ka sam cispa ndriu kot arpo bat arpuai dikum note la ban ong baki la mane ya ublei basisya bat om dei ya ublei tau kitu ki breu kumta kajing persyang ban unujor ya kajing don basisya jung jisu hakayu kharis ka pulam si sendan ban unujor baki katolik dan penunujor kumne ke balajia itu ki mane khun masi ba dia jingle jong rewam Jeroboam baki katolik ki mane beli tau ku malek maki kata ka jingen nujor kam don jing sisha maru jisu udon sisha ha ka Eucharist bukuj ha katu ka dur jong ukpu ka jing mane beli tau kala don ya ka jing tre kam jong ka jing mut jing perkat jong u katolik ba bat scam ya la ka jinget tikna bitar tapka don tapka sengutu ikene jing tip jong kane ke jing mane blei thau ti haba ulet chakane ke jing mane blei u katolik haka jinget jung utikna ba don jing bitar don jing bom shania lene ubala klet ya ublei haka por jong ka jing pen kentang haka pedeng jong ke jing kenya yo kharis pakoi Henry Pat
umane ya blei bai sisha u jisu badon hakatu kapor u ai ya kaburam o katolik u ai ya kaburam urukun mau ya tik mau jisu la hukum dah kabasai le sngau meneru baong pada u jisu hi la hukum dah kabasai bha halor kane dah kabasai bha ula shim ya ukpu bat la terwa baru la aingu baru la ong kane lene une ulong kamet jonga baru shim ka wan la ong sisa kane kalong kasnam jonga kane kalong kasnam jonga di kini kidon hi ha ka gospel haki gospel la pipej ba hi gospel ka don sisa kumba tik kumba jisu ong tik kumba ki katolik ru ki le kumta te kamdei ke jing mane blei thau bat ki katolik kim yamane kpu dalele ru em ha gospel ku Matius ha pinsiam ha ka lenong ke baal pun riu dukat ar pun riu terter kad ba ki dang ya bam u jisu ula sim ya ukpu ula aingu ula kedia bat ula ai ki senran wong to sim bat to bam kene kalong ka met jonga pisngau sim ya ukpu te ha gospel kum yu anis ngila debi ong kini kis kita yo baladep gospel kum yu anis long kapan riu pura kategori jing pensisa ya ke jing don basisa jung jisu ha ukpu eucharis te namar kata konmen ke para dari pi ong pi katolik ki mane blei thau om don nong rem ha ka bible baki katolik ki le ya ke jing mane blei thau to konmen ke para to penbet ya la ke jing mut to penbet ya la ke jing pet ya ka bible ya ki gospel ya ka city jong u apostol paul saki korin city ke banikong pule bha bat nai berkat daku meipat pej bha panjing rap no men sim khuj ben pensai ya ki khmat jong pi itu subscribe ya sam bat ikitu ki ba sngau bakane ka ai jing rap bat ke jing sai ya pi phila ru ban kersan dak ba kelalong ki member long member kemud pi kersan ya kane ka channel man ka benai kene pi lada pim kersan man ka benai ru ka video don way u budam bathok $2 ngi ong tu super thanks te pila ban kersan dak pi ai tang sisen ru ong tu bari du kede ong tu sapu tingka ne ta pila ban kersan si spa tingka kum ta terter mo om dei banga ba kin sadon ki ong ba ngakamai pisa kam de ki jing kamai pisa la pi kersan kumut nganang la ban nang yai trei ban yalap leng ba jong kane ka YouTube ko blay lo ai jing start akibriu bangin lej ban yalap keleng leng ba jong kane tak kadau kane ngas airu kane amen faithful and true mar ban ya tu ban yalap berbor tang u jisu upasisya u amen faithful and true u bangi sem ha ka kitab jing pen pau golong ke balai dekat ke khat sau bat nge sim ke kane kerteng juga ne channel ru ke bak pensong nungrim ha kalor kane ka ketien ke jong u blay to try nyarap ya pi pensai ke jingmut perkhat jong pi leng ba jong men sem ba khoj amen